To mynta la sngewthuh ka jingong ba kane ka party kaba nang tang ban ïakhih ha surok, kane ka party kaba shu pyrshah beit kat kaba don em. Ngi ngim pyrshah lada ngi i ba ka jingleh jong ka sorkar, ba ka jingleh jong ka sorkar ka pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Ngi hap ban pyrshah. Kumno ngin ym pyrshah? Kumno ngin ym mih bad kine ki mat? Namar ngi i ba ka jingleh jong ka sorkar kam pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Phi ïathuh khana ïa kata ka 300 klur, phi ïathuh khana ïa kata ka 1000 klur. Ngi long tang ki nongpeitkai ïa kata ka 1000 klur, ïa kata ka 300 klur. Mano ba pyntreikam, mano ba ïoh jingmyntoi ban pyntreikam ïa kata ki spah bad ki hajar klur? Ki briew kiba nabar. Ngi buh jingkylli namar kata uwei uta u Badri Rai uba ïoh lut ïa ki kam la jan baroh, ki projek baheh baheh. Kaei ka jingïadei ka jong u? Bad ngin dang hap ban wad ban tohkit ha kata ka jingong jong ka sorkar jylla ba kata ka Taj ka wan ban shna ïa kata ka hotel, hynrei katkum ka jingtip ka dei ka company kaba nabar ba la don bynta da uta u Badri Rai. Ngi hap ban wad, ngi hap ban tip. Namar kata ngim lah ban shu pdiang. Dei namar kata ngi la mih bad kine ki 10 tylli ki mat. Kumba phi la tip, ba ngi ong ba donkam ban pynduh ïa kato ka projek hangtei hapoh Lumpongdeng. Kane kam dei kumba la don kiba pyrshang ban kynthoh ba ngi knieh noh ïa ka burom jong kito ki samla Green Tech Foundation. Em. Kane ka jingmih ka jong ngi kam dei ba ngi knieh jubor ïa kata ka burom. Hynrei ngi sngew shlur namar ma ngi ruh kum ka party ngi la dep thoh sha ka sorkar naduh u snem 24. Ba ngi mih ban pyllait ïa kine ki samla ki jong ngi na ka tyrsaw. Namar ngi i ba ka sorkar kam don kata ka jingkitkhlieh lane ka jingsngewlem ïa kita ki khynnah samla kiba la shah thngan. Bad haba ngi ithuh ba ka la ktah ïa ka kot ka khiah ka jong ki, ngi la mih bad ngi la ong ba ngin mih shakhmat, ngin ym ïeh ïa phi. Bad ngi la rai ruh ba ngin mih madan ban pyrshah ïa ka sorkar ha ryngkat kine kiwei pat ki mat kiba donkam kyrkieh. Bad dei tad ynda ka Voice of the People Party ka la pynbna ba kan sdang ïa ka jingïakhih da kaba ngin leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah naduh 22 tarik ba ka sorkar wut wut ka la pynpoi ïa kato ka shithi sha kito ki samla GTF ba ki la weng ïa kata ka projek Lumpongdeng. Hynrei kam pat kut, ka jingkylli mynta kaba mih ka long balei phi ai wai haduh 90 snem? Hato dang don mo uba lah ban im uto u nong ai wai haduh 90 snem hadien? Phi la ai wai, la dep, la biang. Kumno ka long? Phim don ka jingkitkhlieh. Kynmaw kane ka jingai wai 60, 90 snem ka ïaryngkat bad ka jingdie lyngkhot lyngkhot ïa ki jaka ki puta ka jong ngi sha ki nongwei, ko ki paidbah. Ki long shuwa man shuwa. Ki wanrah ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act lane ka aiñ ïadie thied khyndew ban pynneh ïa ka khyndew ka shyiap ha ka kti jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ka saiñdur ki long shuwa man shuwa ba kin don kita ki jaka raid, ki khlaw shnong, ki jaka shnong. Ka dei namar ban pynthikna ba u nongshong shnong ha kata ka shnong lane ha kata ka raid u dei ban ïoh bynta ha ka khyndew ka shyiap, la ka long ban shna ïing shna sem lane ban pyndonkam ïa ka spah jong kato ka shnong kaba don lyngba kita ki khlaw raid lane ki khlaw shnong. Hynrei kaei kaba ngi mynta? Dei namar kata ngi hap ban mih shakhmat ko ki paidbah ban pyrshah, ban pyrshah bad ban dawa ba kiei kiei baroh kin dei ban long da kaba shai. Lada ka sorkar kan jin da wanrah ïa kita ki projek haba shit, haba shai, haba ïatip da kaba shai, kumno kan pynmyntoi? Nga ngeit ngin ym donkam ban mih kumne. Ki ong ba ngi ki khang ki shu pyrshah ha ka jingshisha kine ki projek kin wanrah, kin thaw lad thaw lynti ki khun samla jong ngi ba kin ïoh kam ïoh jam. Haei kin thaw lad thaw lynti ban ïoh kam ïoh jam? Ngi wad kita ki hotel kiba don hapoh Police Bazar, ka Vivanta bad ka Marriott. Katno kita lane kumno ki khynnah Khasi jong ngi ki ïoh kam? Ngi shem ba ki khynnah Khasi jong ngi ki ïoh kam tang kum ki receptionist, ki ban thoh kyrteng, nangta ki ban pynkhuid ïa kito ki public area, Kiba long ki jaka ban shong paidbah, ban ïaid paidbah. Nangta ban pynkhuid, ban sar ïa kito ki kamra. Lait nangta ki manager, ki kam supervisor, la ka long ha kano kano ka department ba ki buh, ki dei ba ki briew kiba nabar. Kumno kein phin ong ba phi pynïoh kam, phi ai kam ïa ki briew jong ngi tang ki kam kiba rit suda. Manager, ki supervisor, ka ktien kaba khor, kaba tohmet ki pyndonkam ïa ki samla ki jong ngi, ki samla jong ngi ki hap ban shah kum ki ksew, ym nang ban ud namar ka pyrthei kduh kam hap sngap la ka sngap. Kumno ngin suk ka mynsiem ban ong ba ki khun ki kti ki jong ngi, haba ki mih na ïing ban leit trei, kin hap ban rung bad ban trei shah ksew namar ban donkam donjam ha la ka jong ka ri. Suk ka mynsiem ban trei kano kano kam hapdeng ka jingshah kren beiñ. Em, ngim kwah kaba kum kata. Namar kane kan ktah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Bun mynta ki briew ki ïoh depression. Namar balei? Ba la shah leh beiñ pat ha ki jaka trei. Ba shu shah byrngem, ba shu shah byrthen. Dei namar kata ka daw ngim lah ban pdiang ïa kaba kum kita ki roi ki par ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Bad lyngba kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin ker tawiar ïa ka Secretariat, ngi la buh ruh ïa kine kiwei pat ki khyndai tylli ki mat, ki ar tylli ki mat kine kiba ngi la kynthup. Bad kumba ka long mynta lei i mat, ynda ngi la tur ngin hap ban ïakren ïa kiba bun pat. Syrtap kiwei ki mat kiba ngi dei ban ïakren, kiba la nang mih na ka sngi sha ka sngi, ka jingud jong ki paidbah, ka jingshah leh beiñ jong ki paidbah. Kaba ar ka mat kaba ngi la sei ka long ba dei ban weng noh mardor ïa kito ki dkhot na ka District Selection Committee bad na ka Meghalaya Public Service Commission, kiba don ka jingïadei lane kiba long ki nongkyrshan lane ki dkhot jong ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Namar ngi kwah ba ka jingpynlong exam ïa ki samla wad kam wad jam ka dei ban long kaba khuid, kaba suba. Ba ki samla kiba ïoh kam, kam dei ba ki ïoh kam, kam dei ba ki pass. Kam dei ba ki pass namar ba ki don ka jingïadei kaba jan bad kita kiba long ki dkhot jong ka DSC ne MPSC. Kam dei ba ki pass namar ba ki don pisa ban siew. Ngi kwah ba kin pass da kaba ki pynshitom hi da lade da ka jinglah bad da ka jingstad ka jong ki. Ngi donkam ban pynkhuid ïa kine. Namar mynta kane ka jingleh bymhok, ka jingleh bymdei, ka jingleh shiliang ha District Selection Committee bad hapoh MPSC ka la pur ha kylleng kane ka jylla ka jong ngi. Nga wan sha Garo Hills, ki ïathuh khana ïa kajuh hi ba kam don shuh ka hok ha ka jingpynlong exam ha ka DSC. Shim por da ki san hynriew snem ban pynbna ïa ka result. Naduh u snem 2020, 20 ïa la khot haduh mynta ym pat pynbna. Ko ki paidbah, kane ka dei kawei ka daw ba, ka daw san ba ngi donkam mardor ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban thung ïa ki dkhot ki briew kiba don ïa ka nam kaba bha, ki briew kiba don ïa ka jinglong kaba beit. Lada ngi buh ha ka ktien phareng, kita ki briew kiba don ïa kata ka jinglong kaba long, mo, kata ka integrity ka jong ki, impeccable integrity. Kaba mut u briew u bym don kano kano ka nam kaba sniew lane u briew uba lah ban ïaid kynriang ha ki kam kiba u trei. Kaba lai, ka mat kaba ngi la sei ka long ba ngim dei ban leh beiñ ïa ki nonghikai. Ngim dei ban leh beiñ ïa ki nonghikai. Ka la don ka jingpyrshang na ka liang u Myntri uba dei peit ïa ka pule ka puthi ban bthah ïa u Bah Ardent ba u dei ban pule bha ïa kato ka ruling jong ka Supreme Court. Ngi tip ïa kato ka directive. Na ka bynta ka Meghalaya Teacher Eligibility Test. Hynrei ngi ong pyrkhat lem ïa kito ki nonghikai kiba la jan ban shongthait noh tang saw bad san snem. Balei phin dang hap phah test ïa ki, ban phah leh exam ïa ki? Ha kajuh ka por phi ai election duty, ha kajuh ka por phi ai census duty. Kim ïoh shuh ban pynleit jingmut ïa ka kam hikai. Kan ktah ïa ki khun ki jong ngi ki khynnah pule ha kito ki jaka pule. Ka long kaei kaei, namar kata ka daw kaba ngim lah shuh ban shu sngap ïa kane ka jingleh beiñ ïa ki nonghikai kiba pli. Kam dei tang kata, Ki phah leh ki exam. Ynda la dei ka por ban correct exam pat, mih ka hukum na ka sorkar bym dei ban pynfail ïa ki khynnah skul. Leh i ban phah training. Shu kwah ban hikai tang kumto la biang. Shu phah hikai tang ban tick kumto la biang. Donkam ban da tip thoh aïu. Namar kata ruh ko ki paidbah ngi i ba kaei kaba ka sorkar ka leh ka long ka jingpynsaja ïa ki nonghikai kiba pli. Ngim kwah ban kren ïa shibun bah ki mat kiba dei bad ka education lane bad ki nonghikai. Phi la nang i shuh shuh kaei kaba la mih, kaei kaba la jia, kaba la jia. Ha kaba ki nonghikai ki hap ban mih jyndat noh na ka miej jingïakren jong ka sorkar. Hato la dang don kaei kaei kaba kynriang kaba beit kin shu leh kumta. Ngi la sei ruh ïa ka mat kaba ka sorkar kam dei shuh ban pynjlan ïa kito kiba la shongthait na ka kam ba kin dang bteng ha ka kam sorkar. Namar kane ka khanglad ïa ki samla ba kin ïoh rung kam sorkar. Ka block ïa ka promotion. Kam wanrah ruh ïa ki vacancy. Namar kata ka daw ngi ong donkam ban pynsangeh. Nangta kaba san, ngi ong ka sorkar ka dei ban pynthikna bym dei ban die lilam ïa ki jaka paidbah, ki jaka raid, ki jaka shnong. Namar kumba ka long mynta ka don ka jingïasyllok hapdeng jong ka sorkar bad kito ki briew kiba don ki raid, ki hima, lane ki shnong ki thaw kiba don ïa kita ki jaka shnong ki jaka raid. Kiba bun ki jaka raid mynta ki la lut ha ki raid bad ki hima bad kumta ter ter. Nga kynmaw ha ka por ba ki wanrah ïa kito ka Investment Act, nga la wanrah ïa ka amendment hapoh Assembly ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban thaw ïa kita ki land bank. Ba ka sorkar kan thied jaka. Marwei ba ka sorkar kan thied jaka ka lah pat ban ai ïa ki briew kiba nabar, ïa ki company kiba nabar. Ka sorkar ka ong to ngin ym buh shuh ïa kata ka bynta ba ngin thaw ïa kita ki land bank. Hynrei kumba ka long mynta ka don ka jur bha kata ka jingdie ïa ki jaka raid kiba lada ngim pynsangeh marjor ngan ong ïa phi. Kan don ka jingduhnong kaba khraw ïa ki longdien mandien ka jong ngi. Na kata ka jingmyntoi kaba ki longshuwa manshuwa ki la buh haba ki wanrah ïa kata ka rukom pyrkhat ban buh ïa kita ki jaka shnong ki jaka raid. Ngi tip kham bha kumno kita ki jaka raid bad ki jaka shnong bad kumno ngi ïoh bynta ha kita ki jaka raid bad ki jaka shnong ko ki paidbah ba ïeit. Ka mat kaba hynriew kaba ngi la sei. Ka long ba ka sorkar ka dei ban pynsangeh mardor ïa ka jingwan tur jong ki nongwei sha ki jaka khappud. La wan ïakynduh ïa ngi da ki nongshong shnong hapoh Mawsikar kiba ïathuh ïa kata ka jingeh kaba ki ïakynduh. Ki ong ba ka sorkar ka khang ïa ngi ba ngin shna ïing thymmai. Katba ki Nepali ki wan shna ïing thymmai man la sngi. Ka khang ïa ngi ba ngin rep ha kine ki jaka. Ki Nepali ki rep. Kumjuh ki nong Lapangap haba ki wan ban ïakynduh. Ki ong kane ka la dei ka por ïa ngi ba ngin rep. Hynrei ka sorkar haduh mynta kam pat leh ei ei. Ka la dei ka por ba ngin soi, ngin sarai u kba. Tang shu lait ïa kane ka por mynta ngin ym ïoh shuh ban rep. Bad ngin ym lah shuh ban rep. Ka sorkar ka bthah pynban ïa ki na ka bynta ka shongsuk kaba ha ba pynai rep. Kumno kan suk? Lada nga tip ba lada nga duh ban rep mynta u snem ngam ïoh bam shuh. Dei namar kata ka daw phi i kito ki paidbah Lapangap ki wan da ka jingbitar sha kane shapoh Shillong bad kumjuh ruh ban tur sha Secretariat namar ba kim lah shah shuh. Ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ngi ngim lah ban shu peit. Ngim lah ban shu khapbrip ïa ki khmat ki jong ngi. Ka mat kaba hynñiew kaba ngi la sei ka long ba ka sorkar ka dei ban pynsangeh noh mynta ban wanrah ïa kita ki coke plant lane ki cement plant. Namar kane ka la ktah shibun ïa ka mariang khamtam hapoh Jaintia Hills. Ki don ki elaka hapoh Jaintia Hills kiba ki la pynpaw kum ki nongshong shnong ïa ka jingsngewkhia. Ki ong sa tang kumba katto katne snem kine ki elaka jong ngi kin ym long shuh ban shong briew. Phi la i jia aïu Mynnin ka la mih ka khubor ba la don ki ïing kiba shah thang. La suba ba kita ki ïing kiba shah thang dei kiba pyrshah ïa kata ka Shree Cement. Ka Shree Cement kaba la nud khlem pat ïoh permission, khlem pat ïa beit ban sdang ïa ki kam. Kumno kine ki cement company kiba nabar ki nud ki shlur haduh katne katne khlem ïoh kor shuh, khlem burom, khlem tieng shuh ïa kito ki trai shnong. Ko ki paidbah ba ïeit, kumno kein ngin shu ap ïa kata ka por? Dei namar kata ka daw ngi sngew ba ngi hap ban mih mynta. Bad ka mat kaba phra ka dei shaphang ka mat mynder ri. Kane ka mat mynder ri ka la sdang, ka jingïakhih pyrshah mynder ka la sdang naduh ki snem 1979 hangne hapoh jylla Meghalaya. Ha Assam ka la sdang naduh ka snem 1971. Aïu ka la jia ha kane ka jylla ka jong ngi? Kaei ka jingmih na kata ka jingïakhih mynder haduh mynta? Kam pat shym mih ei ei ruh em. Ha jylla Assam, hadien ba ka la don ka jingïakhih kaba jur naduh ki snem 1971, ka la mih kata ka jingïasoi soskular hapdeng ka sorkar India, ka sorkar Assam bad kito ki kynhun kiba ïakhih ba la tip kum kata ka Assam Accord 1985. Ka Assam Accord kaba 1985. Bad ha kata ka soskular la rai ba mano mano ki nongwei kiba rung shapoh ka jylla Assam hadien 71 dei ban ot kyrteng ïa ki lane la tip kum kata ka cut off year. Bad ka sorkar Assam bad hapoh ka jylla Assam la tip katno kita ki mynder ki don. Ka don kata ka estimate lane ka jingbuh jingkheiñ ïa ka jingdon jong kita ki nongwei ki bym dei shuh ban don ka hok ban shong hapoh ka jylla Assam. Ïa kata la buh jingkheiñ lyngba ka jubab kaba ki la ai hapoh Assembly, lyngba ka jubab kaba ki la ai hapoh Parliament. Bad ki la ïathuh ba ka jingdon jong kita ki nongwei hapoh ka jylla Assam ka la nang kiew. Bad katkum ka jingkheiñ ba la ai hapoh Assembly hapoh Assam bad hapoh Parliament ki ong ba na ka 33 lak ha u snem 1993, ka jingdon jong kita ki nongwei ki mynder ri hapoh ka jylla Assam ka la kiew sha ka 80 lak ha ka snem 2016. Kaba mut 80 lak tang haduh ka snem 2016. Ïa mynta ka la nang kiew katkum kata ka trend ki ong, lane kata ka jinglong ha ka jingwan jong kita ki nongwei. Bad kumba ngi tip mynta ba ka sorkar BJP ka synshar hapoh Bengal, ka sorkar BJP ka synshar hapoh Assam. Bad ngi tip ba kane ka sorkar BJP lane kane ka seng BJP ka don ïa ka thong ban beh ïa kita ki nongwei ki bym dei hok ban shong ha India ban phah noh sha ka shnong lane sha ka ri kaba ki wan. Phi mut baroh kita ki nong Bangladesh kiba don da ki spah lak hapoh Assam kin ïa phai suk shapoh Bangladesh? Ne kin wad lad wad lynti ne ban besuh sha kine ki jaka kiba marjan? Te kaei ka jylla kaba ha syndah jong Assam? Kane ka jylla Meghalaya. Kumno ki pud ki sam jong ngi ki long? Lada kine ki ïoh ban rung tang 15, 20 lak, long ïa phi ngi la kut kum ka jaitbynriew. Dei namar kata ngi donkam kyrkieh ba ka sorkar ka dei ban tohkit, ka dei ban wad, ka dei ban buh jingkheiñ katno kita ki nongwei ki don ha kane ka jylla ka jong ngi bad ban phah pat ïa ki. Hynrei kumta ngim tip, ngi shu sngew shngaiñ. Hynrei na ki dak ki shin te nga ngeit kam long shuh ba ngin sngew shngaiñ. Leit ki samla pule shapoh Ichamati ban check, shah pynïap. Leit ki samla Garo sha Rajabala ban leit peit ïa kata ka jingïatrei mawtrei shah pynïap da kita ki mynder ri shah pynïap. Hato kam dei ka kam kaba kongsan, ka mat kaba khmat eh? Nangta